Nega jiaseng rengkat bat gajing penkrek ia laga jong gadon ban ngap ia ke gabau belaim udon ban keren lengba kene ka ktien ka jo tangin ia pai no amat ngasya ka gospel ka jong Lukas ka lenong ga sipeu ga dikot ka balai po kendai ka Bible ka ongkom ne kala don ru kapara jongka kabakerteng kamari kabala syong ru hagi kejat utrai bat kabala syaskor ya kakten jong u ngan pule sesisin kala don ru kapara jongka kabakerteng kamari kabala syong ru hagi kejat utrai bat kabala syaskor ya kakten jong kata kalong kapentala nega dekot nega kakten ke jong belai kabangadon ya kaban pensngau hapdeng jong pi haga nega por kabamenta bat kanega jingja syapang ka jingle jingo ke jong Jesu ya ga Mary bat ga Martha kanegam de show ga jingja ga ba pla la ne ga jingja ga ba nyempat juyos ngau la ne ga ba thamai hapdeng jongi handrai ga de ga bangila juyos ngau ya ga ne ga story balaya thu yangi ba ga ne ga jingja kalaja hagalong yin jong kita kilai ngot sipara kibalong ki konswet kon rangli kibaki kmi kikpa kila ino konswet yaga mari yaga Martha bat yo para senrang jong ki Lazarus kini baro lai ngot sipara kidai ki konswet badam syamlayatu yangi nado karta kabakat nosnam bai mei ipa kila ino konswet yakine kilaingot sipara am syamla yato yangi kabakum no kajingem bakila dei ya kaban em hadin bakila long konswet panban gabagis ngau to kalong bagine laingot sipara kila hapan ya gajing ya nanti jong gajing jauh umat bad gajing thang gaman sem gajing pat gadonot haba imei ila klat no bad ila ino konswet yaki kalong gabas ngau senei bad berkat yaki deki laingot sipara amsyam layatu yangi hadin jong kata kajing klat no jong imei badipa kabakum no kajing gabakilaya kendo kumno ban kamai kumno ban trei ban kta kumno ban pendapam yalade kalong gai gabanyam la ban mudur ya kajing ya kendo jong jiniki konswet kon rangli kilahaban yang halagi jong ki kejat balaya tu yang i bagila syong lasa hagata ka shnong red kabakarteng ka Bethany lane ka Bethania haka kasi gila syong lasa haga nong red Bethania bat kine habagi pule ka Bible ngila man snau to bagi de ki kon tips ngi kadau banga ong ya pi ki kon tips ngi galong namar bakine laingot sipara kide ibas ngau tenat ya kaban pediang ngau ba yau trai Jesu ubawan syeng jongki kide ki parlok ki baya badu trai Jesu kide ki parlok ki baya ngau tenat badu trai Jesu kide ki kon ki badan buram jong ka kami baduk palese ki bala klat no nang nena sla perthei bad kene ke snong Bethania kamda jingai than nagalong ba Jerusalem kadon tangkumba lai kilometer tam nangta naganong ba Jerusalem bad kene ke snong Bethania kateiro ke snong kabagia pule ya ubreu ubakarteng Simon ubapang yang tole bagi ya pule na Marcos katsa ulenong kadkhot kabalai hadu kabasipau
Nangta gade ka snong Betania gade ro ka snong jong ka wei ka kan thei breu ka bala pen sle yau Jesu ya ki jat jo bat ka bala pen sle yo de ki jing eube bat kata kalong ka mari ka bala pen sle yau Jesu ubangi ya pule ya kata ka story au matayas ar pen reu lenong han reu hado khalai ki khot bat kane ka kerteng jong kane ka snong Betania ladan batai lane penggelas ka ketin kasih kamot ka yeng jong ka jing yam bat ka jing pangnot ka yeng jong ka jing yam ka yeng jong ki umat thang ka yeng jong ka jing pangnot namar batei hang ne habatani bagi babon ki breu ki bapang basitom ki babon ki breu ki basam jenjar ki babon ki breu ki badon ki jingpang ki baharukom ki letban ki don hangne ki shong ki sa hange ka snong habetani Deina kata-kata utrai Jesu ujuan ya lenti barabor kadeiro kalenti kasnong kabadon hagalenti ban hiar na Jerusalem ban poi sha Jericho habban ya lembaga Betania badeiro hangne bau Jesu ulapen empat ya Lazarus ubalayap bat balatap ya hadin sausni bau Jesu lawan bat ulapen empat ya Lazarus kane gajing kalong gajing kabas ngau tenat ia kaban berkat ia gajing long jingman jong kane gajing jong ka Martha gajing jong ka Mary gajing gajau Lazarus baro laingot sipara kilong gibreu kiba it yau Jesu kilong gibreu kiba ngau tenat ia kaban pediang yau Jesu habawan syayeng jongki nagawe kapor syagawe pat bat hangne hagane ka story ka bangia pule haga gospel ka jau Lukas ula record ya kane ka cingcia bat ula yato bat ula ong bau Jesu ulawan poi syata syabatania bat habau Jesu lawan poi ularung hayeng jong ka Martha bat ka Martha kala pediang snobha yau Jesu daga jingkeman sayeng jongka bat kala donro ya kata ka para ka bakerteng kamari te kala syong hakiki jat ke jautrai bat kala syaskor ya kaktien jo Henry ka Martha kala kuslai syapang pun ki kam ki jam ki bagade ban pendap ki kam yeng kam sam ka syet ka teu ka sat ka kleng ban pen biang na dong syadong ban pen kho ya ka yeng ka sam ka Martha kalawan syau trai bat ka ongko trai memyo imo bakane ka para jonga kamari kasusyong bet bat me balai memong yaka bakan yarap kam lem yanga kat kane ka kam ka babon bakan yarap kam lem yanga Henry ka dikot ka basau puwe ngi pule Henry utrai ulayatu badulong haka ko Martha pakuslai bat papen sitom sat ialah de syapang kini ki ro Henry kamari kalajit kamari te tanggawe kabadon kame kamari te kalajit ia kata ka benta ka baba ia ka ban on omrong no naka Jesu lah keren ya kane badang syamlayatu yangi bahadin bauladep keren ya kane kumno ka Martha kala jubab bat kumno kala le syamlayatu yangi ya kata lese ka Martha kala kendit menreu lese kala ka Martha kala ong trai melapli ki khmat jonga melapli ki jingmot jing berkat jonga ngala bakla ko trai bangala kuslai sat ban penbon kam yalade bat ki bakan jato ban na ke cingcia na kito ki khot ngamot panong na kito ki kenten
kalasyong haki kejat utrai nagatukat khot kabangala penpule yapi kamari kabalasyong haki kejat kejautrai nakito ki kenten lai teli ki jing shisha ki bangadon banwan ra habdeng jongi hagane gambet ka jing shisha kabaning kong galong bagamari habagasyong haki kejat kejautrai Dei habagadon hangta haki kejat kejautrai kamari kabala besar kalayo ban besar ban aibam ban pendap ialah kejong gamensem dakakten kabakut kejong belai habagasyong haki kejat kejong Jisu ni pule ya gitu ki kenten kabala syaskor ya gakten jongo kamari kapenlut ya kapor ban besar ya laga jong gamensem habdeng kata kecing longkon swet habdeng kata kecing em kaba kiem si para kum ki kon swet kas nauto magadon kamban besar ya lade ndakakten kaba em kacong belai ki para bagai baik kilong kami kilong pa ki samla shenrang ki samla gantai ngiem haga pertai jong kajing ya be abad kajing bon kam ngiem haga pertai ka baken rom kan ram ngiem haga pertai ka ngiem judon por banwat ya ga kemat ka jong belai ngim judon por ya gaban shem ya ga Bible ngim judon por ban dem haga jingduai ngim judon por te ban penlut kum gamari ban masa ya laga jong gaman sem daga jing bam makan jaman sem kabalong gakten ka jong belai bun sen marsen ketia man step nilai amare shalagi jong ki kam ki jam shagi jing let jing wan nilai amare shata Endalawan menmir ngilai amare kilong kemi haga syed kateu haga penbit penbiang gayeng kasam ban anda habal hamid latat sa zadang bantia kapor gayat bat katelon kumta balarangin bisyar bahaya lade ngalah bandong bangi syukut bet kajing em jongi kakelan bet tang haga ba penbiang ya gani kajing dawa jong gamat bat gani kajing em gabaken jatuh Nyem judon por ban syong kum kamari ia gaban besar ia gaban sem lajong nagaktin gaba em gajong belai ho ia ki kon ki tiro kikimi kikpa ngila persyang ya gaban ai gacing bam ni persyang ya gaban besar ban syet ban tit ban penbiang ban ai kapam kababan agi babatam bagi ai ki kon kikti ki jongpi henrei kan mau bah bagi kon jongpi kiap tersau namar bagi myo jing bam mensem ki kon jongpi ialah deru pihak tersau namar ba phim shem la paham ia gani kejing ba mensem phim shem la basa ialah de dakakten ke jong belai nganget phis ngau tho ba ong yap tersau komot staff la de kejing yap ka ba yap na ka bom shem la paham jing baham bat agi ni kisngi gi ba mentang yo iya gi ba kum kita kejing yap tersau jong ki kon lapan biang lot ya ki nadong syadong la ay ki la de ki kwa ban bam so la ay uso la de ki kwa ban di gadut la ay gadut ki kwa ban bam ganu ke jing mam lapan biang lot henrei ka man sim jong ki khon jong phi ka ong mai ka ong pa ngat ngan ya ka jing bam man sim ngat ngan ka ktien ka jong belai ho kim shem la ong na ka sentor henrei ka man sim jong ki te ka ong kamen sim jong kite katangan kamen sim jong kite kakaang henraim don kikmi kikpa kibayo iya kata kajing yap tersau jong kikon magile yap tersau haga jing em gabakan jaman sim menamen met aga wei gajik balang gabangalait menamen met hadin balawai gajing seng namar gadai gajing seng yalap menamen met ro kibon kimen sem bakordor kibalawan ban kela kabamot kibalawan ban IT yala desa khamat
Bat hadin bangaladep ban ya selok ban ya duai bat kitu gibawan syakmat nalawai ke cigesek. Nang ta gila ya kublai bat gila ya mi no iwe ya den iwe. Ulawan we kena red ubadang kumbasi pausnam ai tam lane duna bat utau kena red. Barok giawan bat ya kublai yang nang ta gila lekno. Utau kena red ulawan syanga. Pada ulawan ulak kedop yang ukot yang tangkat hane badu kedop ubat yang terat udak bat hando kata-kata bat uyam pat dok bapeli bat hangta ngalabat yo tau kena bandong balai fiam ya tho yang badu tau kena ulai tho bandong konong yalap ngayam namar bangas ngauto bangalong nong pop ngathok ye imei nang ta ngam juko ngo ye imei pa nang ta ngaim rengkat bat ki kena ngam jukam le jeseng nang ta wong ba imei jongai pa jongaro ki jengai na ublai bat gim jubang ban ki usagayeng ga bakentang ga jong belai ngapet yo tau kena ban ngong hep ngini duai na kabenta jong pi fikar tengkum no hep bangalabu jing duai kerpang na kabenta tau kena bapeli menesyu abangan wan sene ngapoi yang tai ha ang tai mentong ang tai ula phone yang paduang mama ngan lek no sejinga seng mentagamit ngan lek jinga seng wong ngong pio phone nang no hep wong pan na imei ban mentangan lek no sejinga seng ngamut bandong ko ki para banget ba jonga ki khon ba jong phi ki yap thangan hagar ta ga ba shi paus nam kilas ngau tho ya ka jinglong jong ka perthai kilas ngau tho ya ka pop bat kilas ngau tho ya ka badai bat ya ka bom dei balada manga bat ma phi ngin yo i kata ka jing shisha ngin ngau tho ya ka jing e ka jong blai ngin ngau tho ya ka jing don kam ya ka ban pai sho blai ngin ngau tho ya ka jing don kam ban besa ya la de ban pendap de ka ne ka ten ka ba em ka jong blai ka bible ka la karen shai no mathaya sau lenong de khodro ka basau ka bible ka ong bom tang da ukpo hi ba ubreo on em hanrei da ka ten baro ka ba mi no na ka sentor ka jotra o gidon bon gi bapa ho ye gi jing bam balong kupu jong gane ka perthai hanrei gi la yap te kim shem la em omla ban em tang da ukpu la ni jing bam perthai namar ga men sem ga la yap no apa namar kata kadau kadon ga jing ong bagi breu ki bayap ha bangi pek keleng kat sabangi yat pilek nang ne poy yang thi yat poy yo musyang pi ki breu ki bayap ki yat hasurak ki breu ki bayap ki mare sharum chaneng ki breu ki bayap ki lech ki office ki abun kam ki lech ki duty ki chongki ki breu ki bayap kat sabangi pai ki don ya gamat ki don ya ga jingem hanrei ki la yap no ga ben sem jongki kila japno aga jing yadei ke jongki badu belai kamdon kata aga jing yadei kamdon kata ka jing em ka baken jaman sem haki kadon ka jing terkhong ka bajor kadon ka jing ring swai ka bajor kadon ka jing kaang ka bajor yue teman basani phone yang ba walang pinwan ya lap segene ka balang jongi pinang laj nem kata rek bad hadin bangila ya pen baik ngong hoi dang laj bar iong yang aga balang kala terkhong balat ka balang kala ya palat bat gimen sem kodor ki para banget kim bangsho ya ga banwat ya ga kmat ka jong belai ha namar kata kadau kilong ying long sem jongi ki mat ya ki kenrom kenram kilong ying long sem jongi ki mat ya ki jeng bat ya tengko mau siang ha kilong ying long sem ke jongi banam selam tong ini apa syaga jing shisha ka baar ka bangilap na kini ki keten ka balasyong ro agi kejat utrai kamari kala syong ki kejat utrai ka jing shisha ka baar ka longkane bahagi kejat ke utrai de agi kejat ke utrai bagamari kala kelet lot ye ki jing kuslai ki jong ka baro Higan mau ia gitu ki kenten bau Jisu bagamartha kawan show Jisu bat kong ka
kamartha ka Bible ka ngenrei kamartha ka khuslai syapang bun ki ai kamartha te namar bakam tre te bansyong haki kejat u Jesu lapan dap aga jing mot jing berkat jongka ndak jing khuslai syapang ki ai pai syaga monro yo i bombiang pai syaga diang pai kat syaba pai ro hado bakala kelumar bad kamartha kala khuslai penban kameri ka syong haga jing jar haga jing jai ka syong ndak jing sok kaban sem da kajing palai kaban sem ia kaban ya selah balau jong ukan rat namar lada pishong haki kejat ke jau Jesu pin kelat no ia kajing khuslai ki babun jat jong kan ka perthai ngangai pia menjor bat ngaki kon samla ba pia menjor bat ngaya kane bamdon ka wai pat ka jaka kilong kemilong paro ngangai pia menjor lang bat nga ban ong bamdon ka jaka ka babha lani ka bapangat tam ban syong ka bajar ka bajai tam ban syong nalor ka bangidon haki kejat ke jong Jesu ia ka ban ya selok lem batu namar haba piwan haga presence lani haga jing don ka chong belai leng baga jing duai leng baga jing pule ya ka Bible leng baga jing ya ro jing ruai leng baga jing puson ya ka tin ka ba khojo dei haga bakum kata ka jaka bagi jing ban kia jong ka ka jing em bagi jing kit jong ka pop ka jing em jong pi kine kilas ding bagi sedang ya ka ban ken ri no ki sedang ban ken ran ka jing em jong abat jong pi hakajat kadeng kena ka jau Jesu ka don ka solution naga banta ki jing leng aman sem naga banta ki jing snausi ki jing tang ki jing pat donot ki jing khuslai bagan ka perthai kamla ban yarap kan ka perthai kamla ban sop span kan ka perthai kamla ban lei henrai hakajat jau Jesu ka don ka jing sok hagaman sem nyikan mau ladangi pule na Lukas lenong banyau sengap ngan pen pule ya pi ka dekat ka balai phupra Lukas ka lenong ka banyau ka Bible ka ongkum ne haba kala yang ro hajan ki kejat jong unasadin kadayam kala sedang bansat ya ki kejat jo dalagi jeng jauh umat bat kalanya da unyuk le jongka bat kala yaido ya ki kejat jong kane ka breu ka kentai ka bapop ka balasya iben na ka imlang kasalan laban kia ya ka jingket jongka ya ka jingket ka jingem ka jongka laban kia ya ka mensem jongka ka pop badu syaitan kilate lakum ya ka ne ka breu bapli bat kala persyang banwat ya ka jingsok henrei kamla ban yo nangno ya ka jingsok hagata kamet kat bau Jesu udang bamja hayeng jong Simon Parisi kala bena bat kala yo kubor bau Jesu don hayeng jong Simon Parisi kala kot jingmot bat kongan let jong Jesu bat ngandem haki kejat u Jesu bat anda bakala let kala poi hangta kala wan nasyadin bat kala dem haki kejat ke jauh Jesu kala yam pat donot kala telot ialah ka donot ialah ka jing syam jenjar ialah ka jing syam pap kala jauh umat haki sela kejat ke jauh Jesu bat kala nyat ro ia kita ki umat daus nyo jongka kala do ia ki kejat ke jauh Jesu kala syam ya ka jing hon bat ya ka jing sok ka mensem de anda bakalawan haki kejat ke jauh Jesu baru Jesu ong ya ka ka preu ladangi pule ka dekat ka basan pau ka jing jong pa kala pen em ya pa to hilat ya ka basok kata ka preu ka pat juyo mat ya ka jing sok aga mensem jong ka kumbaga yo aga ta ka por kami inantabat kalay pai shalayeng kabreu kabalalaj Lord nagijing bankia kijing snowsi kijing khuslai kijing gibawan bantelap ya kajing em kajongka ogani kaperthai kalong kaperthai kabadap de kijing kaperthai kabadap de kijing janjar
kaperthei kabadap de jing do jing kerman kat syabapa hagawai ne jing eseng yalap kaladon gawe ka kena samla bapli kalayam pai donot bahabala kali ko kong thei ko kong balai viam pai donot ja ayu ya pi don ayu ko kong ya thu se bagian ya duai ne ka benta trong pi ka kong kalaya thu badong basyabar kibreu kim itu yang ngapau kumba kemen syabar ngaruai hage jing eseng samlanga ya shim benta ki program ki baper hanrai marwei halaga jong gadonot ngam judan jing sok haga mensem jonga ngalanga ngapisa bat ngakusuai deina mar kata ko kilok bae ki kon samla pilajuan nem bandem haki kejat kijau kenrat kajing shisha kabalai kalam haka kamari kala bu ya kene kawai kabenta kabahak matam kajing em jongka bat kata kalong ba ban syong haki kejat kijau cisu kadai kabenta kabahak matam haga jingem ka jongka ban syong haki kejat ke jong cisu kadai ka top priority haga jingem jongka mari snap kamartha kabun kam ya kiai baro wat habau cisu wan syaying hanrai cisu umdei priority haga jingem jongka martha kajing penbiang ya kabam kajing bun kam haga syat kateu kita gilong ki priorities jong kamartha hanrai kamarite ka priority ka jong ka kalong ban jong haki kejat ke jong cisu deina marga dagadau haga to kadkhot ka basau puar uji suong kamarite kalajit ya kata ka benta ka babha ia kaban on omrong no naka bat kata kabenta kababha bagamari kalajit kalong ban syong ken haki kejat ke jong jisu namar gamari kasyam badai haki kejat ke jong jisu bagayo ya kajing besar ya kamensim kasyam badai haki kejat ke jong jisu bagala ban berat ya kejingkit ki bakhya jongka kasyam badai haki kejat ke jong jisu kayo ban mat ya kajing sok kayo ban mat ya kajing jai ya kajing palai ya kajing loi kamensem bat kayo ro ya kaban mat ya kajing hon haga mensem haga donot ke jongka ken mau bah kamari kamju iyo trai jisu haba uwan syaying jongka kamari te kalabu ya utrai jisu baulang kajing it banengkong haga jing em kajongka om kum ki kristan ha efesos ki bala ino ya kajing it ka banengkong henrei kamari te kalayai ri kendong kop ban it ya jisu batang ya uhi haga jing em kajongka Nam jula ban kelet ia kata Gabriel kabakerteng kalwisa MR State kane Gabriel lakha yaka hapo Denver hapo England nakasnam khat praspa sanpel nadu karta kabadang rit kane ka khna kenthe kalayo sngo ya ka jingkhat ka joblai bat ka thrang ban long ka missionary hagarta ka ba arbu isnam kala legno syapo Amerika kala sa apo Ohio bat hatin nang tu kala ton ke jing angnot bakan leg ban long missionary syagawai ni ki communist country bakata kadai apo ri China ka kuah ban leg ban trai ban yalap ya ke gospel hari China henrei kum no namar bakadai kapriu ka bapang basitom bat ka bomdon ya kamat bakot bakhia kam syam layo alat ban leg syari China hadin nang ta kala sakno hagasnam ngamut benong kala ya kendu batu beriu batu tau beriu ubakai kala ya tho syong kurem batu hagasnam khat pras pa nyau phosan kala syong lasa apo New York nang ta kala don we ikon
saus nam karta ikon kan thei bana kawai ka janmet ka ba shit singi ka ba pangat bat ka ba snau tenat ba u ka luisa ka laong ya lau jong u tengah kalau ong yelau jong ulok yang in yelek bam khana kai laningin yelek bam ja pangat shalom hagata ka janmet ka baga sun beneng ka pangat bah nang ta gilaya syat yateu gilaya penkhre bat gilaya mi gilaya lek syata sekajaka ka balong lum bandala poi hangta gilaya syong bat gilaya bam bat kat bagi dang ya siang hangta haplang hagajing pangat bat gajing be her jonggal hangta kumno kat bagi dang yabam barok laingot ukpa ka kemi bat ka kon ka badang saus nam karta kumno layok snau ya gajing lanyar bat gajing yam jong beriu badu ta ukpa ulama re nang ta ula ino ya kata ka pam kati ulama re nang ta ban lepet mano kit uta ubala yam lanyar bandala poi hangta layo i ya uknaret ubangam hagata ko way katway baru perta ban yuat jingerap utau ukpa ulau ya kican ke obat uren set agat way nang taula persyang ya kaban bat ya kakti ke tau kena bantan bat ban pelajem yo kumno kajing klanjong ka karenjong kata ka kalatan ya ki bara arngot bat ka kemi ngamot banong kaluisa lembat ikon badang sausnam kiyo i dalaki jong ki khmat bagata ka bat kata ka thwei katan ya u kpa ki khon katan ya ki bara arngot bat gila yang ngam jelap hagata ka thwei kaluisa kala yam paj doknot ikon badang sausnam ila perta badong papa mi no kloi se papa shenopidon mi no papa hadin balasai ya kamat ya kimi ina yeng rengkat bat gajing kemen rengkat bat gajing sngoba hendrai lek pai shayeng da kamat ya gajing yam kthang ka pamla aban batai kalwisa nang ta ka perkhat bat hadin baladep ban tep yau ta ukpa gi khon kalwisa ka perkhat bat ka ngan le kumno kato kijing sngosi ikiwan met labat sngi kaperthei kala dom bat kala yongan kajing kermen don show agajing em kajongka hoi kidang ya pelan ba muslim ki ong bangin salek no sha Afrika ban lek trei ka missionary hapo Afrika hendrei penban ka bakum kana kajing cia kawan ban cia dei ka bakum kata kapor barok kilek ban pentengan ya kalwisa hendrei yom don mano bala ban pentengan kalwisa kadam man lagasngi kasyong aki kejahat ke jong Jesu kaduai ka yam ka pule ka Bible badai hangta baka jo ya kajing tentengan ka papala kahaban trai shitam ban pendap ya lade kahaban lek bela kahaban lek trai ban pendap ya laga jong ka kho don kimit ki bagi yathia klembam klemdi don kimit bagi yo ban bam tangkat ban penkedang ya laga jong kamat ka jongki hendrei nakata kajing yasham gabakum kata o galwisa kalade ya gaban phaiden no trai kalisa kalade ya gaban phai no shagane ka perthei badaki wei pat kilenti jong gane ka perthei hendrei kalwisa kalayeng skam ban shania hoblai bandong ba ublai ubanga syakri bad ublai banga duai utep khamba ngan shania bat ngan aitilot hoblai dei nakata kajing yasham gabakum kata hagawai kasngi hagawai gamet ngamat bandong galwisa hagajing paj gadonot bad kajing slay kaman sem rengkat bad kata kajing dap kajing it ke jong belai kabat dap hagadonot jong galwisa hagawai gamet kala syem yau khulam bad ya kakot sada kala tho ya kajing ruai kabala pen kelas kaktin khasi bad la thap hagani kot jing ruai jongi kad no thiang ban shane au bad ban pediang kaktin buai ban ngej hakakular jo ban tip ro budai utrai Jesu me ngashane lok basisha ngalashan Jesu kordor tang hame ngashane askam
Habdeng kata ka jing ya kendo ga bakum kata. Kala tho ya gini ki kenten jong ka jing ruai. Bad namar kata ngidang ya ruai hadu menta. Kadai ka jing ruai bala tho da kani ka breu ka choblai. Hadien ka tu kan nepor anda ka khon kala khame ka ong ya lai jong ikon khon. Ngien pendap ya ka ei ka bangilatmu bat kata kalong ya ngien ya lekno sha Afrika. Bangin long kum ki missionary bat ngien ya lhap ya ka gospel. Kal wisa kala jet ya ka ban lek sha Afrika. Ka jaka ka ba bat ka jaka ka ba syarkai. Bat gala lek syata ya ka ban ya lhap ya ka gospel ka ching penem ei ka choblai. Ko ki para bangai ba e chonga. Haki kejahat ke jauh Jisu ke don ke jing sok habedeng ke jing jenjar habedeng ke jing ki palo habedeng ke eryong ke bangi mat hakan ke jing em abala dengi don haki kejahat ke jauh Jisu bat ke jing kali ke bami habedeng jongi ke kamet kalong ke jing jit jong pi bat ke karai ke jong pi namar kata Piong ko ba walang ngas ngauto bakalong ka jing shisha bandon haki kejat ke jong Jisu kalong ka bakordor bat nga ngadon banong ya pi hagene gamit pinamla banong bangan sedang sibit lanengan sedang lasyai henry ngadon banong ya pi sedang menta siem ya karai bat ka jingkot jingmot Ujisu dan kener ya lagi jong kikti Matayos kadwe arbu prawong tuan hanga pibaro gibat haj bat gibat ya kejingkit dengan penjam ya pi kani gamit kabapinuan namar kata hakejat kading pena ka jong Jisu sedang na kejat kading pena benta gamit daga jingit banong try ngawan siya kejat kading pena try ngawan ban submit ialade try ngawan ya kaban pendem ngawan ban IT no iala ka jong ka jingem ngawan daga jingit ko try ngalong ganong pop ngalong unong pop ngalale sibon kiai daga banga perkat bahaba ngale ya kine ngan yo ya ka jing sok ya ka jing jat haj ya ka mensem henrei kine penban ki bat ki pukri jong ka pertei ki bangaladi ki pei ki mlaban penja sliang ia ka jing tanrang ia ka jing sliang ia ka jing terkhong jong ka mensem jonga hadu ganno ba pilaya ia ka jing ya lenti ki pop ki ba pilale ka we hadin ka we ka ba kumno ka rukom em ka ba pila em ka ba pensngausi ya ublai ki lat ki ba pila persyang ki miarap ai ruem ya fi unong ruai namar kata wong ablai hame tang hame kadonot kejathan melong kapukri ka jingsok na jenjar me pelat inang no nang nongan omde tang me mela pendap kipukri ka perthei kipe yang hakim la yarap hagane gamit ngakot ya pi mapin syem ya karai pinai ya ka jingkot jingmot banong ngablay ngawan pai sabe daga donot ka bapat daga donot ka bakala ka bamot ban pendem ya la de habe ablay bat banai tino ya la ka jingem sabe